Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketenaga PHE jong ke Sarkar Jilla uba Renington Lingdo Tongkar. Uba Dairu UMLA jong ke Mau Kerwat Constituency haga santarik ubenai naiwing arajar arpuai ula play pajba ya lain tiliki scheme Sarkar hapo ke Snong Jakrem ke Bahab hapo ke South West Khasi Hills District ke Bakintop ya ke Community Hall ke scheme Surok bat ke scheme Sam Umbam Umdi jong ke Snong Jakrem. Hagani ke sni la sakilang ru de Deputy Commissioner jong ke South West Khasi Hills District ke Kongkaramai Kharkongor ki Additional Deputy Commissioner u Block Development Officer ki Officer na kitna trekam bapher jong ke district pat ki pajba nong song snong haga jengelang ke balalong hamadan penden kse Jakrem. Na kalian ke Sorka ban IT ya kata ke jing IT officially ke jing sakkan mau bakini kis kim baro ke balawan ra akene Snong Jakrem la kalong naduk kene ke Darbar Hall la kalong kini kis Surok la kalong kini kis kim kiba on sanang pendap khamba baro kini kis kim kidei ki jong pi ki pajba jo ke Snong Jakrem hi baro kawai tenamar kata kalong kabadai ban perken mau piang season pak baka jinglong try kini kis kim baro haka baka Sarkar kala wanra syapi nakis kim ki ba pair Kajing long try kadai jong ka Snong Jakrem hi baro kawai kadai jong pi ki long yin kawai bakoi ka long yin ki long try ya kini kis kim bat ki kmet lenti ban yo I ya kajing jong pi ya kini kis kim Sarkar haka ba pin sumar pinri ya ki ya kajing trelang jo ka Snong ya kajing trelang jo pa ba jo ka Snong banwan ra ya kajing job ya kini kisinot ka balade haka bangile yo I ba kala dai ka wai na kisinot ki ba job tam kiba bahatam hakaba kamsimdan kanu ka history kajing thot kajing wet lane kajing yakana yakata kajing bombiang jong kane kasinat ai kublai shibun kane kajing trela bat ngakwa ban ong hapi ki khana school ki khon samla bakane ka nuksa ka babaha ka ba ka Snong Jakrem kalapo kane ka nuksa ka ba ka jat ban riu ngidai ban bot ya kane ka nuksa ka babaha ngilade ban bot nuksa ya kade ke nuksa babaha jo ka Snong Jakrem bagi kmet nanti bakane kan rung hapi ki khon samla hapi ki khana school hakaba kini ki rangba kini ke yalam ya ka mentah kila yalam hakane ke dor ke babaha ya ki Snong Jakrem ngi kmet nanti ya ki bagi nang yo I ba phi ki nong den bagi samla ki ban yai boden ngi nang yai beteng ya kini ki jinglong ki babaha ngi skokumen ya ke bangi layok ban pendap ya kini iskem ba phero ban trai kene ke Snong Jakrem ngimla banjer keteng ke bon kiskem hakabala yok ban trai na kaleng ke Sarkar hakane ke Snong Jakrem Henry ngisngau tho ba kampat biak naga Snong Jakrem kilai kene ke memorandum ke bakham jerong hakabadan don kam shibon bagin ya tre berkata kalong ke jing shisha kata kalong ke jing shisha ba ke development kan nomkot kan bangidang ngin yai pan ke Snong Jakrem kan ba kadang kan yai pan kan ba kadang roy kan yai pan bagi kini nanti ba ka roy kapar kanang wana ke Snong haka we bakoi kalong yeng ngilon ke kini nanti hot ngalalong concern haka bayos ngo baki don katokan ni kilong yeng haka ke Snong ki bom sim lakowar kini ki water supply scheme kathong jong ka Sarkar India rangkat ke jitrelang jong ka Sarkar Meghalaya kalong man penpoy haman ka way pakoi ka tliu yeng ka Sarkar India kalau po target ban penpoy lut sabaro ki tliu yeng jong kinong India hakinong gendong ha kasnam arpo saw Henry nakaliang jong ka state jong i Meghalaya ngi kwa ngi angot bangin penpoy swai kata bakata kalong ban penpoy lut habaro kilong yeng nong gendong hapo jong ubi sembar arpo kata kali jing anglot jong ngem tep hadukak nong en achieve langi la na man poi da ki jai scam ki ba per ban poi umlut habaro ki tlu yeng ke nong bak gidan yai tre ye kade gidan yai tre ye persang ban ai ka ba bhatam na kaleng ka department ha ka bangin pentikna bangin poi umlut habaro ki nong yeng ke nong bagi lon kam shibune ya ka jai tre lang yo pi ki bor snong ki bor thau ba pi penirap lem mat identify pen resource Ngiron kam sibune ya kini trelang yung officer ke department bangin penurlong matun poi
ya kene ke skim sam bam de ha kilong yeng do kilo kendong bagi community ba kata kalong kajing kemen ya pa ba ha kene ke state barok ko kani ka smi ka long ka smi ka ba kongsan hayani namar menta amde bungi inaugurate tangka way ka scheme rengi da inaugurate lightly ki scheme ki ba don kam ha ka jingim jongi kata kumbapite brokhat ya ka kadi ka ba kongsan du baki ong water is life mo namar balai ba kuba 100% jong ka met jongi ka don ka di hakaju ka por ke eke ka bangi bamru bat kitu ki jingbam ki bangim don kamsho hapo met jungi ki balong kum ki bi la punmi yaka na ki met jungi lingba ka namar dangim di kini ki jabo ki bedon hapo met jungi ki lang ha met jungi bat kumta ni yo ye ki jingpe pang ba pher kumta ngakwa ban ong kamtam ya pi ki khana school ba pin school thu ya ka jingdan kam bandi hoi kini ka jaka jungi ka long ka bakam khyat bat bun ki briu nangi nim da kham smart nim da kanmau bandi henry school bha kanmau ba ka ka long ka ba don kam ba hamet jungi bat pidi ban pin million ya ka ne ka habit bandi man la ka por kum joru ka kitu ki jingbam ki ba pidi ki ba pi bam ha kamet ki dei ki ba long ki ba teisnam ki ba ai bor yangi bat kumno kini ki jingbam ki la ban pur she ki wei ki met jongi tu kumba ki ong ban carry ye ki nutrients na po met jongi ka dei lingba ka na ma da phim di ka kumno kin poi kini ki nutrients ki ba don ha met jongi shaki the cot met jongfi ki ba per kum je ru ha bangi phai shaki long kumi ka kala kadai ka wei ka ba pinsuk bha ya ki long kumi ha ye phasam min shwa tang khangyat snam ki long kumi ki hablet ban le tong na ki wa ki jaka ki ba kham jingai henry padam ta bakla wan ka hapo yeng jungi kata kala yarat bha ya ki bat kim hablet chu ban tong na jingai ki la ban yo hapo yeng la jong habangi phai ki surok ru pite baki surok ki de ki bedon kam ha takala skala bha ka surok hasnong jopi kata bun ki development ki la ban long ki school ki hospital bat kumta ter bat ngamla ban baka por kam sha henry connectivity kuma piset tip set puli haki kot school jopi baka connectivity ka de ka way ka bapni ka jaka jopi ka kala ya cha khmar na ti kumju ru ya kane ka community hall pite baka community hall hapo shnong kanu shnong ka ba ka batli ka di bandan bet ka community hall namar ba ka di ha ka community hall ka ba ki breu pila ban ya kundu ki rangba ki kan pay bat ki khna dan kam ka jingso baru ka di hapo community hall ba ki ikhat imentri hapo community hall banai ki ba jingja ki ba sultanat hapo shnong kum ki schemes kum ta ter habadan ke jing slosi ru kum ki klam ki ba ngi set kundu ka di hap hei ki mla bande haman la ki shnong man la ki tluyen ka di hapo community hall ka ba phila ban sapriang ya ka ne ka khubor bat kum joru ka longru ka jaka ka ba bun sen ki office repair ha ki kwa man penlong ki programs ki repair ki penlong hey ni pet be kata ka shnong ga don yam community hall ban I training kum ki life skills ban I training ha ki liang ka jingkhia bat kum ta ter dikini ki mat ki bangi inaugurate menta ki de ki don kam ha ka shnong bat ka shnong ka don ni ki ne ka pili ba ka shnong ne ka teli bat ka basai bat ka banya chakman kani ka scheme putting set combine yerne scheme na ya section how prime march arpo ajin sha kani scheme jang do ko po sa non disinat ya pa ya scheme na do ko po SU balem iba w simli engineer dhar batigo giji SU mo lay no ba hatum po government kasam system te kanamla ban ai kata section ya ka scheme te idang bok how aja alpo
lembaga jeng kli sistem jeng I lokal lamet jeng pi I lala ban pinyo yakni ko ke skim bang di hapo ke senang katau ke jeng pi batum jodo kami ke skim ke section jeng ke skim ke de kemba laikron alak sanpo hajatingga kami ke skim la section lembaga ke program tengah lapoka RIDF te kadi skim kan kawal ya kilomiyeng kumba sispa repsantli kilomiyeng kinja jumbetai naganega skim ha ni kapok senang kataw ba pi kani senang kan skim kana ya asli kidam katagawai ya pani set ya pani set ba ya penden set ya ni kilomiyeng lama kan skim nila ban ai bam undi Sya ki long yang hidung pi. Kita jaka kita ben awet dak mon subha. Nama ba kami ke besok ba tentang kita jaka ki ba ha tentang halu dataman bo ya ki top ki tipi mo te kita ba jaka ba ha. Te kita rai kran benut ya jaka ki ai dak mon subha. Kunta na ai ko blai ya ki jaka ki bala ai mon subha. Nganumla ba jaka teng iwe pa iwe harne ka jamit tengah soal belum lang kejeng kublai saya kita jaka kibala ai subha berperantam ya kacaka kejengki haba ina dulu kimat kibawan hapo kesnang katau jeng pi kadehi namata kadementoi jeng ki kon ki hajar ki jeng pi emdai namta jengi ki ofsar ni le isle tak isang metang katon ning lahmi le kato hotel kadehi kaba laai kasalkan namata kesnang katau kejeng pi kalom ke ik ba kumba la kren iba na kadi syak ta ba magaret kadi garel at de jong kadi ski te ngai ni na kaliang jo ka PWD ni ai ni sukmen sibun ban talang ha kani program balong ka ba internet ba ko sisya kala kamjong rei ka bala in pendap dapat keren skintin Argentin. Teknik scheme nak PWD nak ia sanction nak general scheme nak government of Meghalaya, but teknik scheme idan kembali lagi surok bengilap pendek. Alaman pentemau, let's say minister beram jengi, wah hakpo hausnam arajar kat kendai, arsnam mensyua hakajuk sni santrik November hi, layo ban inaugurate. Ya kubik surok beri hapo orang tong hapo orang mau beri hasilong pi nak private mau kasa let's say kani hangi hakani por hakani gajak hasilong jakrem pi pre niyo inaugurate haru light dik surok te kalong kai let's say MLA pi udak rejing ya kani hasilong te kini ki surok idon ki surok kiba nilai sanction nyup kendala kawai ba Kandai lak, berkuih ba arlak spol, arkru spol. Kalong ke ba ni nakaliang pilbi layo syah tagading kata gading itrelang kamtam nakaliang minister beron hakani por ban penyo ikini sanction hak por ubiang kamtam namarba karon ka program jaga sinod hakatu por awar jar mensim kalau ngai Isya kalau long Isya ka tak bajab haba kinik stroke la ora timen toy sibun ipat ba umri tengah hatu kupor rai hadu untam ne ba nang ni skumatu ko ini lapan pendat ba khandai ko pesan ki stroke par ki bidang saru bidang don rai ka department jungi kan ya skumat ban pendat kita ki kam ki bidang sa ngambun melawan burkin akan kupor stang man ay takajing kibok ruang namta pi kini snong ba kalong sya kata snong mrei tang ba baro thai ke itu takajakram namta kata hot spring mrei ba kan itu ba ya kan snong jakram kan long sisha kata ka syarak ban yelam skmat aba bun kini ki projects ki bansawan lese nin daga jingdon dekat jadi MLA baru jengi inang la untuk urlong taki jingkwa ki jongpi ki surok berkibun ki
program bun kini ki development activities takan kini ki long jing ku jongkani kisnau